kiu baro ha upra how ba but skemar bor ngin yai pai ba ka jalla jongi menta kadang wat ya ka jing shai hen rei dang don ka jing kremen ba ka jalla kan roi kiu hoi kiu hoi kiu baro ha upra how ba but skemar bor ngin yang menta tangkap fok ka ba dan sa ka jing kremen jong u pai ba na menta ki kon kasih baro ban wan raga jing kala tang ma pi ba bat skem mar bo badang la ban shim ti ki kam badang sa jong i doctor ke sun kon ni kan pin long ba pin shakri hok pi gran na ka ban ta jong ni ba jing ya tali lang yu pai ba ni kermen ya ka jala pakalong ka ba ha shu shu da ka jing ya tali jong i baro ngin po sha ka jing yo jing jo kiu hoi kiu hoi baro ha upra how ba bas kem mar bon jadi yang menta tangkap fok ka badan sa ka jing kremen jong u pai ba na menta ki kon kasih baro ban wan raga jing kala gong in yen skam pai ba bandeya ka jalla jongi om don jing ya per satya tang ka jing shakri au pai ba